ki khubor ki babanya. Menteri rang ba do keri menta ka sngi ulo ong ba ka mang tingka jong ka sarkar pedeng haus nem ar hajar ar pu ar kalamat phang ban kintiu ya ka roi ka par ha ki than nong kindong ha ka benta ba sha tai lam mingi jong ka ri India ban ha ki babun ki district. Menteri rang ba do ulo ong ba kene ka mang tingka kan prilat ban pendep ya ka thong halor jong ki babun ki scheme kum ka PM Awas Yojana ka Graman Sadak Yojana bat ka Jal Jivan Mission. Haba ajing kren lingba ka webinar halor ka jingbaha ya ka mang tingka ban kintiu ya ki than nong kindong mudi ula banjur halor ka jingdon kam ban pen kaladur ya ki than nong kindong hagari India da ka ba ajing hikai ya ki halor ki bor ki sor kat kum ka juk start ba minta kham tam ya ki nong rep ba kinang ban penon kam da ka jing start ka juk ba minta ha ka bai dei bat ka rep ka riang. Kum shi benta jong ka thong